Shubor nakaslem jong unongsan hima. President Kakasi Auto Society Dr. DRL Nonglait habai keren metinong to kubor hene kasngi hadin ka jingelang ulaong ba ka donkam banang ya kakitin kasi bat ban keren ya ka ulaong ru ba ka education policy jong sorkar pedeng ka don ya kata ka bagi ong hakakitin nongway ka 3 language formula ne banang ya kilai jat ki kentin Hagaba ladangi pai haka jela Meghalaya jongi kaktin ka banang kong kabangi day banang kadai kaktin kasi kabaar ka national language ne ka Hindi bat kabalai kadai kaktin pareng ulaong ru ba haka jela jongi kabanang kong kabangi day banang kadai kaktin kasi kabaar kadai ka English lani kaktin pareng bat kabalai kadai kaktin Hindi ulaban rap da kabaong ba haka jela jongi kaktin pareng kadai kaktin kabangi pendon kam. Susu ulaong ru ba kibasyong hanong ba silong kadai banang ya kaktin kasi kadai ban keren da kakasi hanrai ladangi pai din teng teng ngis ngaurem ba ki kasi jungi ki keren da ka pareng di Hindi kataru kim nang bhaban keren. Ulaong balada ki wei ki jaj ban riu ki keren da kaktin kasi katno kalong kabas ngau kemen. Ulaong ba kasbuk kahikai kasi bat kibabun kibawan bansya hikai hagani kajaka ban hikai kasi kidai kiba nakiwe kijat benriu education policy jong sarkar India kadanya kata ka baki ong ka 3 language formula kabamot ba dan kam banang yiki laijat kiktir kabaneng kong kabadai banlong kaktian kabaneng kong lani ka first language kadeka ktian bajong lani kaktian kemi mangi kasi the first language kadeka kasi tinggi dei banang bahai kata but kini ka new education policy mata ka banjur bahai kata badai banang ya ktian kasi but badai ban hikai da kaktian kasi ye kenas ko kabaar kalong ka national language dan ka Hindi ang nihari kaya kami ti kalong sisa ka badan kam bangi day banang ya ka ketian Hindi bat kabalay kaday ka ketian nongway lan foreign language ta tien re hang ne hamne galay jong ikat kum ka jingpanya jong ka embos high school ka khasi kaday ka ketian ka banang kong ka English kalong ka baar bat kibabuan high school kasi ka Hindi kalong aktian kabalay ta kila sung thu menta yi don kam ba ngidai banang ikini ki lai jai ki jaktian hanni apa Meghalaya badaga ri India hi barawai ti ham Meghalaya ka compare kandian kalong ba namar ba ka English ka dai hadu menta ka official language ti kaktin kasi ka dai kaktin badan kom ka English kalong no kaktin ka ba namar ka Hindi kam dai ka official language sa Meghalaya ka English ka dika official language ta ti menta na kaliang jongi ni kwa e ka ban kan tiu bhai ka tin khase ka jing ka tiu tin khasi kalong lagi babon kilian ka ban kong kalong bamangi baro pat bayar jo ka jaj mi khasi ni dei ban nang ban ben khasi te ka jing ka tu kalong baro ki khasi ki dei ban nang ban ben khasi meni profesor badablin wari dong ong ba kani ka award ka bayo ka Padma Shri award ka jingyo jong i kamdei tang na ka jing tre jong i usnyang jong i hanrei usnyang longro jong ki to ki bakran khasi ka bomot manga maphiro namar bangi kran khasi nias nyang lam banyo ka jing i tho i professor badablin war ba in dei hom banyo to ka award kalong ru ka award dan ka jing itu ya ka jing rewe te ka ban kong kalong ba mangi ki khasing dei banna ban ka khasing ka ba ar kalong ba ka ktien ka ba pau ka ktien ka ba khlan ka dei ban long ka ktien ka ba ndei bannang tang kitu ki ba dei na ka tai ge jan ban rewe ti hang ne Meghalaya ngidan khamtam ya kanong ba shadom kanong ba akaba ki jaj mri ba phero pher kidan te nakini ki lai jaj kikten khasi English but Hindi ka khasi ka dei ka ktien ka ba komsan
tu basyong silong dai ban nang tin khasi basyong silong dai ban kren dai tin khasi teng asno rampan ban bagi khasi jongi kilekren pharang habakim dan nang ba lane bagi kren hindi habakim dan nang ba kide ban kren tin khasi bat ngire ban pen borro itu hibam dai ki judgment jongi bakin kren khasi tie hayo ha ono hayo do Apalis besar. Kini kinong di jeng di kia keren daga kasih kat bakila ai ki bersama keren. Hangta yang nehu pada kadon kajing dunam ha kajing nang lani ka knowledge jaga ketian kasih na pedang gitu kinong treyang to. Ti bonsen kajing bom nang ya ketian kadon no kajing ya jengai ya kajing adai. Bat ki beriu ki ba hangnya syidong. Tikum ta kadon kajing pensngau na kaliam jong itu ki ba pule hanehu bar ki ba treiro kentup dia vice chancellor bau kwa manang ya ka ketin kasi te ngi so comment kan la da ki wei ki jan menero ki granda ka ketin kasi bat kadon ka wei ka kendan ka baong ba banjo jing itu apo ka khnit ka ba pra ka wei kendan kalong kajing kali kalong ba kata ka ketin ka dene am ka ba ki on tin pra ka link language. Hikum hangne silong ila pelong ya ka English kum ka link language banekra na pedang khasi bar karo. Habdem khasi bat ki bom dai ki khasi. To ti hage ji sha ka khasi gare ban long ka link language ban ya sruthu apdem ugaro bat ki bar ki jaj mure ki ba na ba. Lane habdem ki jaj mure ba phero pher kidai bania sungtho da kebakaran daga ketin khasi ti ka department khasi jong kenehu kalapan jingarap na kenehu ban aji kersan ha bangin penlong ya ka workshop ke basis ni tinggal le ya kan ya ha kini ka kana teri itu arbun teri jong ne bunai barada bat ke jithu kadang bangin nang penyar ya kan ya da ka balik se kisnam ke banwan ngila awat ban penlong ya ka kerja certificate course bani kai khasi itu kibam nang badran khasi nolor kajing persyang jongi keladon ro kajing tre jong sebab kawai ka center hang te apo law college Shillong Law College ki hikai khasi bat hang tu ki babon ki doktor ki ba bomde ki khasi ki batri hospital pero ne Shillong ki wan mat sa ikai nomor balik ki don kamban nang ya kitin kasi ba ki sumari ki nompan nang ta ki don wat ki lawyer ro ki don ki engineer ro ki don ki ba ki ba he bahan ki ba dai ki management ba pero jong ki company ki hotel bat ki ba kum kita te ka jing tre jong ka sbok ro kalong ka jing tre ki ba sei so ba dan kalian jong ka ni hu tingiran chua sedang mata ta ka workshop ko ba ta hisni teringi dan kaji berkhat bala dan yo ka fan ka biang ngin pelong ya ka kerja ji kai ka bala man ai ya ka certificate bagila pule ya ka ketien kasi te ngisim ba ka ni kalong ka benta ka dan kam na ka benta bak penjar ya ketien kasi tila dai ketien no way la penjar ha ki wei benta jong ka bertai ki wei ki judgment real te beli ketien kasi ngin penjar se wei pat ki judgment real beli ngin kentang mangi tiladaki bobon ki nokren ki la hambon kamat ka kabu banyo mandrung apo ka khendet ka ba ra ka khamba